Narum payu nioskum ka channel nam daki padba ka bril nyo tarp. Uwei ukla Royal Bengal Tiger ula syak bom habandaya ha duso tumuk jong ka Golagat district Assam. Hakabalaong bau ni ukla ula ya charum shaneng jong ka nika chaka la bon bon tayo. Kitrai shnong kilakam bahaki sngi baladep uni ukla ula penyap yo wei brio hajan ka shnong chelek batru ula pamro yaki babon ki marat ki balari daki wei ki brio batru kabala pensir yaki paiba ki bala shrai batru hakajuk kapor yakani ka jingle jong ni ukla katkum ka khubor balami ki paiba ki larai ban shim yaka an hakakti hadin baladan bapentip badan bayo i yo ni ukla hakabada ki hajar ngut jong ki paiba ki layalang ha kathan khumtai hakaba lawat batru la bom yo ni ukla daki ding bat ki tiar banep shu la panchai ro nakaliang ki paiba bom dan bawan ban set ya ka dawai pen yo thia lani kata ka tranquilizer yau ni ukla watra la don kata ka jingkerpat bunsin ya ki tenat jong ka forest nakaliang jong emeli ka khumtai umrinal saikia ula ben ya kani da ka baong ba ka long kum ka balajia bat ka bala pens ngosi da ka baong ba ka sarkar ka de ban shimkia ya kani ka jingja kabalawan ban shimti no yau ni ukla da ki breu jong ka tenat forest men nen ka sngi la shemba la donru bala klong no ya ki bniat jong uni ukla ki bala nep batru ba la ot no ya ki kijat bat ki tedong batru bala klong no ya ka sni ka jong